Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kubleye phi baro kinigilongi khubor bam takasni. Ya ka resolution ka ba ai bore ka society ban ai NOC ya ki bar jilla ki basa hakani ka colony nagabenta ban yo trading license ka dei bala soilang do MLA ba AL hang. But MDC ba Sanbor Shulai berkani ka resolution ka ai bore ka society banai NOC ki brio ki basa hakani ka colony na ka bantaban yo trading license ya uba Donbok lang dakhar president ka seng Neutram Integrated Territorial Organization hito minne ka sngi tho ding ha ka jing ya kendo yo CEM ka KHADC uba penyat sing sim Uba Donbok dakhar haus nem Arhajar nyo ka R&R Colony Welfare Society kala penmi ya ka resolution tang kabut ban kring vote ha ka por election ya ka bau MLA ba AL hek MLA ka penthor umkra bat MDC ba Sanbor Shulai bar kani ka resolution ka aibor ya ka society ban I NOC ya ki brio ki basa ha kani ka colony na ka benta ban yo trading license Shushu uba Donbok uyathu kumnu ki tei menshwa ki de kinong yalam jo ki seng bhalang bar ka kerteng ye jat ben riu ki de ya kari ka R&R colony ka hab ka jingpet da ka rinja dorbar shnong bala ai bor da ka milims imshim ba de na markani ka jing I NOC ka R&R Colony Welfare Society kalong bean bar kalong persha ya ka milim act 2007 and rules 2015 bala menjur da ka KHADC ong uba Donbong ka hito kala kendo ya CEM ban pan jingshai halor ka jing I NOC R&R Colony Welfare Society ya ki bar jilla banyo ya ki trading license ban seng ya ki dukan bapher hapo kathan rinja yang baga nong mai area kila lek ban buat jiptet hang yang tai te komban pen chai susu kani ka stam gum ne kawan go we ka anonymous city lengba kam post hang tu kia thu ba hapo Temrinja antai kadon kajing ai ya kata ke NOC lingba kita ki society kibla ai bor do minister el hek batu amle Sanbor Shulai kosnam Arhajar nyo tengi pat nyim not dan wan sekmat hendring apa shaiki ngong ba ke lada kalong be ai ru ban de check trading license re kajing bah let de check man pokoi kedukan kenang bengin yo kita kisaki sobot kenang ban pensisa ba kidon kita ki mendiri hapok kejela keju hapok kubri nyo trep te kindala ada point kindala kendang trading license tikilap ba ki katokan ni NOC kabala issue ka society jongka rehabilitation center te hangta ni pha ki ba khele kendo ber kita society ten kindala ye kendo tikilap ye ko we ka resolution ka ba kilap pa sa ka khandre torik nai Arhajar nyo tingin dala pulih saya bernipe jika ni katarik imat kadai tangga ke jeng pembe election jeng ni ki arnut ka to course but ngindala check bat kat kum ka milim act baru hi la tipi kat kum ka constitution jeng kri India ru lada ka exam ye katu ka jaka kila ong specifically ba ye kate ka jaka la exam andre ngindala pet kat kum ka ni ka milim act ka kran sai ba kinu ki jaka keberang hapo kan ka schedule area kadang hap be hapo ka milim same shape kabomot katay ka RR colony kaday ka tempenja ka RR colony kumla kam de kita society but kat kum ke bab kito kinong soya ka to ka resolution te hangning highlight ba yo CM baday ban shim action te mentan la tho ba la pas ko ka notification specifically tang to hapo tempenja itu ikan pat ba yaki NOC ya ka trading license unum aire lada kimpan re ka NOC na po ka tempenja kata kala kandai ka notification ka ba la pas mentan bat kin sa pemi shibit ya kata ka notification te ngindala page bat nadong sadong ka kum ka milim ak ka rule Arhajar kandai ka milim ak 1959 ka rule Arhajar karsan kala kan sai ba ka ai ka ba kila say hakni ka sukani ka jong ka society kalong bean dan ni kalong illegal hakmat jong ka disconsil ba hakmat jong ka lem act kunjo te mistonat ba u nang ba jong CM ula ong ba ka jing tho ba jong ni ka de sispa but
un ya trelang ba ula pan ko jing yarap ba due to ba kiduna manpower in ya trelang ba ki hakinu kinu ban rat pen kong ban penduna ya ka jingwan bo hasnong chong ye poyai lan ni ta mender ban wan ki hang ne ko kabri ne tra ni para ki jongi ba don way ubakam bo be inspector na ko ka ki HDC ula da phone ya ki wong ba wan iknu personal te ngakwa ban pha ka kurbo so ba kumi kita gidok lap ni ha ka jek mendre nyok trap ngem pediang da antat ba bagi wat nung pembit ki para ki jongi da ka pisa da ka phau ka spa yong i trap na suntor ban ka dong jati katangi keren ka basha jumla ban thiet ni ngin yang halo ya la ka hok ban ngin yang la kan nong rem bat ngila ong ru yo si gam mentan ngil air de jin thot de ban pinstam yi gini ki chaj brio ki ban don le tam ka bri nyok trap tang tai lesh mo nadu basang mener mo IP ka jing pas jongki ya kan ka resolution ka dei thrai ka to ka por usnem arhajar nyo arhajar pra kala dei ka election ki penbet election namar ba kitep ba hakum no ban khring ya kata ka vote election kata ka de gam nang kom te ka baar ka pau shai ba kini menswa ki dei kita ki mo ki rew idwi ki bala don ha ka kun hon kun no ban de yo mender ndrei ma ki pat ki ba ri biang yo besen ban pen ne sa ne hapo jela jungi kalong ka ba song thamula ga bat ngila pau shai ba kimdei ki ba pule kot ki kren pule ya ka milim act ka bala pas na to 1959 ka ba ka kren kum no ba shaban sai kat ni kan ni kila de ban tip ka milim act ka kren kum no hapo kata shede area jong bri kawai la di ka khampat dan hatras nam te andang lai I ta ka kot le sipila ban ai shalu ngala ban comment halo kata rei da pikeli ke ka stand ke jungi ka isi ka executive committee ba menta apa ngimla ban pediang ba kin ai nusi kita ki brio ki bam deki try mulo laniki try shno ni essential ka kun ka bor ka bala pertup hangi lingba ka 6 schedule te la ai boringi ki MDC bangin thau ai te kumang laong ngila don ya kani ke United Khasi Gentiles Appointment and Succession of Chief and Headman Act kani kabatay ba ukhasi ujongi la aibor la pen scam ya ka jing traikam ya ki practices ki jong ki khasi ki jongi ti dangi crunch phang ka jing ruspa kariti dustur khasi kalau ka bayar haduk ta kawai na kata di kasinsyar khadar tan rai sinsyar khadar tan rai ka bangidon ka dena do usim kumi upet ya ka it kahima usim ukumi ubala aibor ka district council bal ngila codify ling bakani ka act kamut ngila ai sanat mangiya kisim pat kilet ban sanctionong ban shnayu put sinsyar jong kishnong but kisim ki ai sanat ikishnong te kani di ka system lanika tradition ka bang ibut haka sinsyar khadar tan rai ka jungi te ban ong ba kita kat kum kata resolution dang min arjar nyo kan penyap no ikani riti dustur ka bam la ban tang da ka notification tang da ka resolution arjar nyo bakin sign utau headman ba kita ki member badan buram jungi hata ka por kanam la ban long ban penyap no ikani riti dustur jungi ki bangi la bat bala practice de ki spas ne bat ngiru habangi kran syapang uput sinsyar umdan ain sarkar jela umdan sarkar ain India ban batai start eka riti sinsyar jongki khasi juni namar ngingi don yaka ilaka administration act but hapo jongkani ka ilaka administration act lala ban aibor yus im ban bo ikiput saudang sinsyar ikishno datang usim but menta ko mga itu IP kanin notification how February arja ka kandai la notify nakahima melim naka office jong acting CM hatu kapor payam ainam ba uput saudang kas jingsen syar jong kasnong darbar snong renja kini but kini kiput saudang kila kentup lang ya ka RR colony ka bangi ong mensya but menta ngi ong ka tem renja te ngatrai kelas saya katu